लफ्जों की है दिल की कहानी या है मोहब्बत या है जवानी ला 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 kanong ruwai bo pau khmat hagi film Bollywood ka Asha Bhosle kalkhlat no nakani kasla partei hakakhat artrik le yong arja punrio hakachaka sumar ha Mumbai ka Asha ka baladon khandai puars nem karta kalkhlat no hakajing sitom temen ka balbat yaka lakatu kat ni por ha bridge kan di hospital ka Asha ka deiru ka para jong kanong ruwai bo pau ka Lata Mangeshkar bat hakajing im jongka kum kanong ruwai ka record palat khat ar hajar sanspa tili jing ruwai haki prapuk nam Shushu kani kanong ruwai kala ruwai ru haki film bala ak deki puron kum ka Mina Kumari Madhubala Zenat Aman Kajol Urmila bat ki puron haki film sau kum ka Padmini bat Vijaya Thimala ki ting shop ki puron na Bollywood Hollywood ki paranong ruwai ki Ryu Sanhima bat ki Ryu Paukmat na ki wei kiri ka parthei ki lapha ki kerwo skolam halor ka chingkhlat no jongka bat donru ki balawan mi sheyeng jongka Yakamet pasa jongka on tep don burom ka khalai trik yong arjar punrio Habatin pej bahagi kishap kashap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlo ka umpnyang kadot pej ya kashap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we kajing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha kajing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya